Kinong 3 months ngobha accredited social health activist Asha kibadan hakalama jong kamigilaya Asha Workers Union MUWA kilay lumlang haka conference kabahenrio Hamadan students jayao kabajulong shisen hakalaisnam bat kabadeiru shibenta jingjet pentamai ya kinongket kam jong ka union. Hakani ka conference gidukot ka MUWA kila jet biang yakakong Mary June Mersing kum ka president da kabayo hadu sihajar sanspa nyaw pu pravot bat kakong wan shailot wa lang kum ka secretary kabayo sihajar shispa arpo vote kat baya kakong Fiona Timong kila jet biang kum ka treasurer. Nolor ki Asha ki balawan na keleng ke jela la yadon lang ru ki nong mi khmat pat ba kata ki MDC ki bakentop yo ba strong pillar kharjana MDC ka pentor umkhra hakaju ka por ubade ru shong knor ka KHEDC uba Eastern Hing MDC ka Umroy constituency lambat uba Kerman lang Yuria chairman ka soru pat ba bri nyu trap bat ki we ki bala sha khot sngubha. Haba ajing kran hakani kasngi nagaliang uba strong pila kharjana uloong baki Asha ki de ki sipai ki basisha jong ka kot ka khia namar ki Asha ki la bandrung meet but step haki yeng jong ki brio kham tam hakapor jong ka COVID-19 ki Asha baro lakhain ba pidei ki sipai ki ban ningkong ne ki ban penpoi ya kata ka kot ka khia ha inong kendong Ngatharai PPT bahaya ke statistik ke mortality rate hapo ke jelam Meghalaya jongi mensua kala kiu hadu kata-kata balai ke kiu namar ba kata ke koj ke khia ke ba ki longkmi kidai banyo kimla setia banyo Amtang bagi jengai na kini ki rural health center nayakran na ki CHC lay ki jengai na ki jaka sumar hari kali ka jingpang kawan kendet mano pan penpoi ya kata kakot kekia hakum kita kilong iya panisu sorong mentangi don yapi kini ki Asha kiban penurlong lane kiban penyo ya kata kakot kekia hakita kilong kami kiban mat ya kita kijinge hakapor bagi dangar met lane hakapor bagi yo kelung swa bendan mapi ki Asha ke mortality rate hampo Meghalaya ro kalakiu hadu kata-kata namar ba kata ke jingkot jingkia kamlong kapapiang lane amla ban penpoi sedu kinong kendong Andre ladang iyo compare nadu bala seng pi ki Asha hakane ka jela ka baye jongi ka mortality rate kala hiar kane baro kamdai na ka jingtrai sitam tang kita ki doktor lane ki nurse Andre kadai ka jingtrai sitam jong pi ki Asha namaria kata ka record pangayathu kadai bangasim hadin ba laseng yapi kum tiasa kaburam bat kajingero yapi baro tiasa kibalatray minut kibalatray sitam ya kaban penyo ya kata kakot ketia kababyang haki longkmi kibaye kijongi kita ki real soldier kita ki sipai kibay sisa Kidai ki Asha namar hapakila banwan bat janmit bat step lada kimdai kisipai ki basisa kila banle kumda ngam tharai hayeng jongaru don ki batrai Asha takadaw ngayo snow pangatep ba ya kejinge keba pi ya kendo ni kerman bakapor kan sapoi bakani kekam kaba pi pitrai kan sathaba hakanu re kanu kasni kakjatsi kabashai bat kabat tension kan sashat halor jongpi hakanu re kanu kasni kapor kan sapoi nginyayap iya kata namar ka jingsau jonga marway kumu MDC lasno day
ban pen klan susu ya kerkom trekam jongpi ladai ban equip susu yapi la kadai haka jingnang jingtep lane haki kor kibor kiba pipi dan kam ladai ban nang pen klan susu kenang bapi pilio banai kata jing sakri kawa khamba om tang ya ka jing sio hanrei ka knowledge kata ka jingnang jingtep kaba pipi dan kam haba pilek semadan tma ladai banang ai lane menang sam susu sapi wei pei wei are kaba sungsi kalong ba ka sarkar ha ka jaga bakan upgrade kan penba lane kan penjanai imat i kumbaka yu right penban ya kata ka kam kaba PPI ban sakri Nakaliang upa isnay hing ulaong bagi Asha ki don ka benta ka bakraw haka emlang salang namar gide ki bodlom jong ka emlang salang bat kasnong ka tao. Pipinday su tang kita ginong tray tang kita ki health worker Henry pipinday budlum jong ka imlang ka salang budlum jong ki snong ki tao kabang isong isa pipidon ka benta ka bakraw haka imlang ka salang kabang idon day mahi kiban nengkong ya kawan kendu ya ki bedon gading don kang gading rap ha ki snong ki thau kaba mga mapi don day mahi kiban esem ya kada ki jinge bat haring kata pade kinyo ya gading kermen bat ta ki bedon kam ya gading penkia iyo pipi day ki ta ki bedon gading kermen kaban nengkong bat banten airu ya gading penkia ngayon ibat na siyem ha kay jaka ka mga doon ngayon ibat ki Asha ki doon siya kabenta ka bakraw ya ka ba kintroy sutom na kapor siya kapor gimi dang step na ying ya ka ba late nakaway ka ying nakaway ki jingkang siya kaway ki jingkang ya ka ba pek ya ka kilong kimi ki ba armet dese ki ba doon dese ki hat ki barit ki klung hato ki don em ki on em ya ki injection ki vaccine ki bafar dei maki ki ban check dei maki ki ban pay dei normal kadaw ngan saya thu kawai thu khana ka balangkot kabanga so dei banong ma pipi dei ka syarak jong ki snong ki thau ka bangidon nga so thu ki kundu shibun ki jinge ha ka jingem ki jong pi bat kham tam ha ka jing threi namanya tip biang baga ding trei gi pi kam dei ka bahe ka tulok kam dei gi ding siu ka bahe hanai ka long tang kum ka incentive ka finyo ka dei gi bari e adu kata wadla kata ru pilen lade na ka benta ka imlang gi salang na ka benta gri baga jan pindu kisakri hok pen hok yala ka jong ka kamram derma ka daw nga sudap di sukben ka bakraw haba ki nongyalam ki jong pi ki khot sa kanay ka program ngam snow day ban kantak namar ngoy iba kalong ka benta ka bakraw yung kabangin ay simlem na ka benta jong pi ki Asha ki kadon ka jingong pi kilong kimi pidon ka benta ka bakraw kamday lese tang ki Asha hindi kiwi kilong kimi ru pidon ka benta ka bakraw ban pene pensa ya ka riti ka dustur jungi khasi ngayon iba kilong kmi dan benta ka matma kandi jingkren jungo ha kawai na kay jingkli na ki reporters kikli kaung ba mano pelong ya yapi nane yame bang kraw hadu katne kane kejubab kejungu gelong tei gelong kwi kemudian hak kamera sija kapai minsim nga pangalong kumne kumbangalong nga sofu sikadeye di gelong kwi bilang kebenta kebekraw haka imlang kasalang tahakane ke krimat kebamenta kumbala keren dari iba kerman yuya bayong indon ringkat bakti biasa haba bidon kilo nici na kalian juga kumnong mikmat naga umroy constituency kaju kebentang anong yan ringkat batwi ya shabi lara kedon to no kajunong tam kajirap
Kadbana kalyang uba kermen lang Yuria ulaong. Bagi Asha kidei kiba ay kajing syakri kabajarjar syakisnong kithaw kabola ay nuksa bahagi tay nong kendong kipat ba kiju shimru ya ki Asha kum ki doktor kumta ulaong ya ki baki dei ban sngo sarong ya kakam kabaki syakri namar kilong kajing kermen ya kari bat kajai penriu. Dah kelinti kabajarjar sya kisnong kithaw kitungi kabaw kidon na kikep kipor kibangapoi kijaka kibolong nong kendong yapi kipaiba kisim du bapilong ki doktor kidi bantu sarong ya kakam kabaw piladap ban syakri hapo ilai jong snong namta kari ke jong pi pat ya kita kimin sim kibaim habaning kong mene habang snap ika jingkren ning kong Mary June bangayo so bakadon keting ya keren ke jong pi balai kata karong blue anong ipi karong blue kaladap ban keren chai haga jim ke jong pi haba pilah sa khot sekini ke kam karong blue kadon la ke jong jingmot kata kade ke jing tibet terikam ke jong pi bat kajing terihok ke jompi. Trustworthy and also hakin pereng tiong bapilong profesional lah kakam. Ngadon kiperlok kibadon kibaya puli lang mencua kibadon kibateri kum ki Asha ki syakri kum kita ki Asha kita ki accredited social health activist. Papideban so sarong ru ba artu snem mencua bag sarkar India kawanra ya gani kita ke Asha ilajiet kerteng Asha beli lah hipait limbaga Sanskrit ke bamut pilong ke jingkermen mut hope pilong ke jingkermen nanti imlang salang bejongi bagata kada urlong si Syahi beli ngongi kata ke nuksangan ai kede ke COVID-19 kita klam COVID-19 hakaba ke perthai ke linyar ke wat ya ke jing sumar hag snong ki beret snong ki bahe ani pui bi wada snong ga banga im menta hang ni sor selong tu ko por pleh ha wan di ki Asha hi wan wat yang ni hak tai quarantine center kublai shibon kata ga de bo pilong ke jingkermen ki inlang salang wanum du jingkermen na so thu ke jinge ka ba phiap mat ndai ken mau haba ke sarkar India kawanra ya gani kabenta kata ban perlong ipi kum taki accredited social health activist kalau ongru bapidei kita kipaya ki bajarjar ke imlang salang namar mulun betip pitrikam kum nun ri top arli ki kijat ki bau bleu la ai pi la kerku pi ya ngai si gidon ki bahaban kit ban ba ki jingkit ki bakia henry songwo si chawa pim juot pim junam ta mangayo snow pat leng hai nong yalam de pia ot henry khmat pai ba pim juot so tanat ya kata ba pleng pim pendu mensiem ni la ka jong ka kam ka ba fitre pio ijinyo ibaret ngatep kadetang ko honorarium makin mau ba kajingkerku kadon haba fitre hok nadu mensiem ublei wa persat yang ni wei piwe ke mensiem upendap upendiang badaba piat ke linti ke bobet badaba pimdon kenu ke jingkwa raha ani bantri thok ndai banyai de ke linti ke hok ngani tu pi kumbak tien ke jong blei ru ko ong baka hok ke kintiu ya kita banriu baka hok ru ke kintiu ke long yeng long sem ke jong pi nganget lala ban penhe pensan ya la jong ki khon limba ke ni ke kam du ke dilum de kibon ngadon ki perlok mga itu ipi mene ngai ngaso tanap ban iba wala ki treum kita ki Asha ki bala ong mene re tang ko honorarium andre lengkin ong ba kinha ban ya ban le krong na ko we ke ye sui ke ye de ting bai tu jingyo kila ban pendit pendiang ki jingdong kam ye ngasam pakata ka di jingkerku ka ba pinum la ban nyo ki jingkerku baraba enda pila hakoi kesni ngadong ipi enda pila no kerta enda pila chong naga kam gani ke ba fitre
pinsayo banyo ya kata ke jingku ke jong ublei kata ke dei ke jingkemen apo kemensian ke jong pi ambar balei pelayo pancakri hok ya kemensian ki bau ublei ula persat bapi ket pinlong kita ki syakri nak benta ke jong pi pinang hab ya tingku sibon ki jinge ngai jui nak kapor bapi hab uban mi sasurok pantawai la ke jong hok onum solong marwei ano pi hakanu no kapor kapapidon kam ngindon nasenda jongpi amar kumba pilai ya kapor ke jongpi kapor ba upai ba udon kam tam kumangai tu ipi mene habang ilek sikan nong kendong habawat tang doktor rum dan tang nurse rum dan dedi mapi ki asa nganget upai ba unum ino ipi dongkam tang balcong ali idon kam tang ban were ki mangangit hakata kapor ni habde mangipat ki ban were upai ba na gamenta jongpi kung kiri orang ba idon hang ni apo ke sla perte kata di ban ai ki ke yang kamon habang idon hakano no jing e bangin ya perkhat dokum ni kum tai de bingin long kita ki bopek namta ke jingpa klem dadon kanu jing traisio Andala wai ke jian lang ha ke jian kran bat ka kong Mary June Mersing kala ong banna kalyang jongka ka ai khuble ya baro ki bla shania ya ka bat ya ki wei ki nongkit kam hadin ba ngala kila jet ba pai biang nga bu president ngadon ke jing songsi pat ha gejuk bokor ngadon bu gejuk kemen ke jing songsi jong ha ba ngasong ki kam kala tias ba pelan ngala ai ke jing syakri ya ki haki khandai tili ki sem pelan dia jing sisang ngala kwa man IT no e ke kam syakri Ringa so komen par banyu i ye kejing i bar kejing shania ke jongki ba kila penjob yang asa sisir tian nak yang tengah akan ke por ngasno ban shim ya kalat ke kabu ban aye kejing kublai kerpang ya baro ki asa ki badang jip yang asa sisir ban nokum i presiden jongki ban ngati begini ki baro tiling bada ki ke jongki we ya ka ba kila jet kum kanang yalam ban ngadon si syahiru ya kata mensim bangane syakri ki asa ki badon apo jong kejelai baro koi Pokok hakini kisem ki balade ngilai lenti shibun ki kam ki bengila ale rei ki dang pat ki kam ki pasateng ti menta kum ha kabadi ke bathamai na kalin ke jong kum ke presiden si sien mo kumantan kan mauru i ki parlok asya ki banga jukular na kapor sa kapor ngan persang ban din ha kabede bat ka jaka ka bangipan na kalien jong ke sarkar ha ka bangin la ban sinana ni ban penyo no dia ka jaka ka bangingin tay ka yin la ni ko hol jong ki asya ka katam jong kini kinong ki kam kumbala bu na du manusia bat ka constitution jong ka mawui kan dai bet sisen ha kala islam kan ka conference ka bahan reu jong kami ka ya asya ko kesian di bat ka dai hiru ka jingjit ka bahan reu kata kan dai bet hi ha ka bayade bet jing siu hi kumba hakipor ki bala de barro na juyat na kapor sa kapor bandawai ka jing siu ho na kaliang jong ka state government kum tu kumba barro ka partai kala i kala plasma sa 1000 na ka 1000 ringis ngau bakat kum gejuk menta kanomi hapsyu yang bangin imsa hai ta ilai hajar ti hak bayari bat kata rungin persang hi bangin nang yat no sakman mat ngasau bakata hi kandai ke benta ka bakam komsan e hakam ka bangin ni trai kum ki asya Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya